Nga Itynnad Iaka Paralok Hynrei kadang ran Samla ko Paralok Samla apira na ka apira channel barbor nga jiyo ya ka jingkeli ba udon wei Paralok jingi uba bahabat Itynnad ya ka wei ka Paralok jungu kadon ka jingi keren ka pas mutu jumut ka ba kalong ka katai ka ba ka pasbun bat ka babyang dong sidong Hynrei kadang ran Samla ngadi jiyo ya ka jingkeli ka ba ki ong apira ngan lek Kumno hatungan ap ya ka haduk bakandai lai lani ngan turika lani ngan ya no la shaprang la kajing em lejong ngini karang lor kata kapang mentang ngampala ban yo ya ka whiteboard dengan sepen ip da ka ba ngasudra hapo kot pi syukran menta ba pi dei ma pi une banangkong tadei ka kantei se ka kantei ka perlok pi hapdeng bat usam la jong ka menta te pi Itynnad ya ka ru ka Itynnad hi pi dei Harengan ong pi balai kambha ba pin lektur syaka namar balai lada dei ba pi lektur syaka kanwan chapi komod ba lada kalong kumta dei namar ba uni ugai urus samla jengka ulong ubeta boy kata komod ba ong beta boy komod usyak peniat haka u pendem yaka long kayo ban kontrol u kayo ban yorot yaka ikhtiar yaka borji long senrang jungu ba usenrang ulong kumta ka kentaikan om hun yu kan om Itynnad ba unlong usamla jengka kam kwa ban itu syaki Paralok lane syaki bahaya ru ba uni udai usamla jenga uba ngayo ban pensiari uba ngayo ban penia ju kat ba ong manga uku bai kam kwa ban kam kwa bu kumuta ja senrang Hynrei ka kentai kas Itynnad senrang uba dom lane senrang bolong alpha male tementala dei ba kawan makana sapi dei namar ba uni ugai ulong beta boy tela rejar khat ba uni ugai uyo iye ka apira channel bat ka namar bah ka apira channel ngi hikai ya usenrang ba unlong ube wa unlong alpha male karkum ka jing hikai ga jingbo renti chong blai trekan ran kata kemud ba om phone ka om text ka sa dom ka om ali om pendem om kro ka habukut hi ka kanthai kan salai tebe biang yu namar bele kani ka kanthai ka long kumta kadon tin parang ki ong ka bon lani kata ka bondage kamut ba kadon ka emotionally but physically but psychologically kata mur kadon ka ha ka jing perkhat barbor ka perkhat eu samla la jong ka jing sngau ye eu samla la jong ka kham khlan ka jing sngau ye eu samla la jong but kadon ka jing ye dei physical but usamla la jong phi lei batang sipang komod ba la reja kumru uni gai ulong alpha male no kan sakloi ban no ip ban le chu kata kalong ban kong habu kut hi phisusa ha kalongo phisusa ha ka pangnut ka ka baja ban je piru kan nang ban je pi ban je uru kan nang ban je u phisusa ha ka kulat phisusa tang ha ka jingpang mensim kan ni kalong ka ka ba ngam kwa ba pin kendo ya kum kata ga jinge kabar wat le ya ki wei ya ka ba phim kwa ba ki wei kin le pi haba ka de ka samla ki brio balik pilih sim ya kisah lagi beliau nalor kata lah dari budan bon sim ya kisah melanjut pi kumno pisngau kata ke ba ngaku aban keren te Hynrei lah dari ba kadon cubu kadai ke Paralok cupi pitip ba ka je wei senrang Hynrei utau senrang pat udai senrang uba kamkai senrang uba lali ngidon kamban ya da ya kanu ka kantai ke babha na ki senrang ki balali lada pidai senrang baba tela kum kata khap kalong ka mon jompi ban lesi kalong ka baba hi ban pelaj ka na senrang balali Hynrei ngan ong pi ba ka jing te hakum kata pinyai kendu baik namar ba wala kumno kum kita ja senrang le kidon ni kita ka alpha male attitude ka kantai kan sa king janor baik ya piru kan king baik lada pi kwa ya ka samla jeng ki we Hynrei kata kalong ba kumta tengah kermen ngakwa ba pinwat bida kabriu ke padang lai lu thi ka jing imru kan ya sakmat rengan ong pi Paralok haba haga ni ka perthai bamenta haba phijit samla wa jul jet karke chuya talenti i ka tei ke baba briu pi kelino pi Itynnad no ya tho no lani pi ya syong no wa jule kumta pinsa jenjar pinsa kordit namar ha ka bukut pimpat tip kalong kumno lene kajing hai kajing duna jungka phila ane mansya teng bunia bun ketien ka khor ketien ipi lesi kam buram yipi la sha la hisngi dai da pet ba kanu ka bahana ka mata jumpi namar nga ko ahina ka phira channel man lau Paralok wo pe ka phira channel ulong rang ba ulong klik ka yeng ulong sisa usin rang uba
kat kum kesain dur cung boleh try kan ra. Tada jit da smar ba. Ku boleh sibun senam tmai besuk bakmen pi kayang kesam jepi to pendap sibun kejing kerku kejing kedok ha kejing jepi samla apira nak apira channel.